pra ki a defense system jong ka Pakistan ki ba target ya ki jaka shang shipai jong ka India ko play shi bune epic subscribers borok ba choose to dapat page ki video sa kini channel storyteller London parlok kim dei banting lanis ir wala ka jinge kan at habdeng ke India bat Pakistan kan jur ngin shania akin nong yalam jong kari bat kani ke di ka por ka ba biang ingi ban pai ki kmat showble ka India kalanang papen bun ju ki tertma shaduriau shasun bat shergo omna ka banta ban kre ban hier tma ya ka Pakistan Henry ban yada lada ka Pakistan kawan ban hier tma ya ka India ka jing ya kanat kalanang jur kisipai India kila siat penjat pur ya ki katu kan iteliki air defense system jong ke Pakistan ki bala target ban siat syari India kita gide hapo Lahore bat kiwe prateli ki misail jong ke Pakistan ki bala target bat siat ya ke airport ya ke nongba Jammu bat ya ki katu kan itali ki jaka shong shipai jong ke India Henry haki S400 defense system jong ke India baro khot kila shuhab no sloy khlem poi hajaka batmu kumjur ki drone jong ke Pakistan ki bala cross your line of control ban bom ya ki benta jong ke India Henry haki shipai patbit jong ke India kila yo siat pat penhap no ya baro ketegi drone ke balatmu ban penjat ya ki jaka shong spai jaka shong pajba bat kumjuru ya ki station airplane hapor India kumtangi sutu ka jing ya kanat hapdeng ka India bat Pakistan kalanang jur Henry nakaliang jong ka India kamdan kanu jing tmu ban hiar tma ya ka Pakistan ka jing tmu jong ka India hi kadai tang ban ktong bat kput kelai ya keleno ki balawan le jat le sang hapa halgam maka arpu artrik jong benai April kat kum ka report loong ba palat spangut ki leno Pakistan ki layap ha ka jing Khyrwit misail jong ki shipai India parlok lada pirang kwa isu ban yo so syapang ka jing ya kanat hapedeng ke India but Pakistan sa comments next. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can be best storyteller London.